yakni benta jongga kubor la wanras phi daga fatafat online shopping store. Kasorkar jilla hne kasngi ka arp south tarik unai tung arja arpho kala rai ban khangdam biang ke jilla nadu kasiteng senya joka arpundru tarik unai tung arja arpho kabade gala sngi ublei hadu kasiteng senya joka arp kandai tarik unai tung arja arpho jong kasngi balang ka jingshim rai joka sorkar ban khangdam biang ke jilla kasin ka balai kalong ban yada la ni ban tela kam ke jingpur nu khyang jingpang coronavirus hadin ke jingnang kiu chu shu ki brio ki bayo nu khyang jingpang ha ke jilla ha ka bangi i ke jingkiu man kasngi ki positive cases te menna haka review meeting ngilaya keren ngilaya perkhat bat ngilaya thirjingmut nadong sedong kum ka sorkar rengkat bat u chief secretary bat ki senior officers jong ka sorkar bat haka ba khaddu ngilashim ya karai namar ka sorkar ka kwa ban pentikna ba kan numdon ka spread ha ki community jong ke jela barakawai ngila sim ya karai mena janmi bat kata kalong bang ngim ban sesu ban warna biang ya ka total lockdown sa sisen pat bat kani ka total lockdown kan long tan hapo ka Shillong agglomeration area lani ka Shillong urban area Barokawi. Bat kani ka total lockdown kan sedang nadu ka arpho reuteri sitengmi hakani ka sniu blay ka banwan bat kan kut hadu ka arpho kendai tarik sitengmi jong uniu benai Julai arpho bat kum mga OP kani ka jingle kalong na kabenta ban yada ya ka jing spread uniu kenyang jingpang hapo kani ka area jong ka Shillong agglomeration baru kalau ka kubor ka bagi pang sekipai ba nong sok snong jong ka jela bahak kini ki pol lockdown ngikerpat bakin sngau bah ban pikir bahai lagi bat kham tam ban nummi shanu lemdadei kikang ki bom ban sesu ya kani ka order ngin sapenmi menta kami